Langut kinongelam kah New Trap Youth Council Riboy District kibagantup yuba Hercules Suting President Nangta uba Tony Shila General Secretary Lembat uba Shan Marway mentakasngi kilahap baletmi syakhana para police station kata hadin kila syakhot hajir haki pelit jongkatega police station kabaya deru halor ke jingja badang sujia sien hakasnong kharweimer Mausmai Riboy District lakhor hajir yekite kinongelam ke HYC Riboy kadai halor ke jingja baha kapor bekilit kendra tering license jika wega karkhana sanjri kepala peniai daubar jela keberan kharwei mer Mausmai hakapor bakite ki noelam ke HYC Riboy kilelet syakate thanat lasenran dauba ji maulong vice president ke HYC sengkemi harengkat ke jingdon kiwe ki noelam ke HYC Nariboy habaidai barkate ke jing syakhot hajir haki pulit uba Hercules Suting habakren siklat pathai kubor ulong ba mau lembat kitiki arngut kila syak pengat hadu Driu ki kendon an hapo ka khana para police station. Para nongilam na po sisi ngila. Wan bansa kot hazir hang ne hapo khana police station. Kajing wan jengi hadin ba layo kajing ha jing tip na kaliang jong IO jong ka khana para police station. Bawan mi hakane kala potarik mata kasngi. Kajing wan jengi mata kasngi kade hadin ka kajing sakot jengi halor ka nongrem kalong ka ba kabalaja hagin kisingi bal adap halor ka jinglei jingi ban hendra ya ka trading license hangte hapo Mausmai te nakaliang jung IO la kli yangi par ula tokit yangi halor ka te ka jingja te ngi nakaliang jingi kumki nongelam ngila jubab kumadehi ban jubab bat ba ngi kum ka seng hi ngi khamdon kano ka jing musleu hendrai kadon kata ka mesim ka basokya namar ba kumno u mender uyo ban hayi lailan apo ka brih nyo trap jingi klam da don yaki trading license te kade halor kata ngrem nakaliang jika seng kala lej ban kli ban berteu na to try jong kata factory henry pose pat kendit ba kumboyo trongsen kumba pila sakim takasni ngiyo penban da kata ka jingkot hazir ane ban pa da taki jingtho sangi ba ngila sapangat adu drutli ki section yang gi noilam jong kaseng te kade jing pengat ya kani ki section ane ka kadai ka ke jing tungu ko long ba ngiptip kadon ka ke ba silandet te kane kamdei ka ba ngi kan penrit mensim yang iki kumkina lam iban sakri na mata ka jai menreu hendrai kana aim sim jisu bangin sakri na mata ka baha kamiat jong ka jai menreu ban yada ban penek pensa khamtam hakai ka pateng na mata ba kiwei ki jai menreu kimdei ban long try hapo ka jela jongi te ngi na kalyang je kaseng ngim kamkut ba hoi ngila syak kot hajir mata kasi kamput ba kata kamsim it ya kajai benriu bantrei henrei nane syak khamat ngina ya trei susu namar ngimla ban sukun lane ban susngap ya kai kijing kiba ki paiba jong kajala ya tengku nakapor syakapor te ngi kermen skam ba nane syakmat ba kum kaseng ka bayang ha kanongrim namanta bantrei ya kahok bat kajing sisa nakaliang kaseng kanaya trei nane syakmat namar kani kajing pengat kes yangi kino ilam kaseng ngimso ai namar ba kajing pengat ki kes jungki yangi kamdei bengile namata ka kamsneu kanane ka kamtu ka kamthem henre ngile namata kajing bha namata ka jai benreu namar ba kumno barjela ula ban khai pateng lam dabut yaki kendon jongka KSEDC khamtam habade bat catering license ngisnguru ban pendram jur ya ka district council ka ba lasu ailat lele su aimon yaki barjela ban kin khai pateng lam dadon ginono kikot ki sla ki babyang namanta ba kin khai hangne hapo ka jela ka bije ka jungi